Kohimen kepada bagi hautrai Yesus Kristus minda kasni kabalang kakin ma buram ya u Joakim bad ka anna bakoi ka kami kipa jong ka Maria teisoti ime id bad ipa id jong u Jesu bad habangi peit ha ka Bible ngim labshu ya ka kertang jong hi Henry haki apocryphal writing yake jinto kaba nabar ka Bible balato da bol ngud ki apostol ngilap syapang ka kerteng syapang ga jinglong John u Joakim ba ka anna bakui bar ki kadau kumno kilaim don kiba to ba kilalong ki balingki kila duai shirhem Banya ukon Henry ublay wala pencil bad haba ublay wala iPad wala ay ya kababahatam ya kane ka shikurim bad ba kata ka kon ka kalalong ka kami jong ublay bad lada ka Maria teisoti kalong ki kun jong kane ka kami ki pa u Joakim bakoit bad ka anna bakoit Ngilaban mudur hadu katno kine kilonggi babha hadu katno kilonggi balating buram ya ubalay hadu katno kilonggi bayid ya ubalay kibakongu ya kahukum jong ubalay tang na kikimiki pa kibayid bad kibating buram ubalay tang na kikimiki pa kibakongu ya kahukum jong ubalay tang kikimiki pa kibayay ringkat bad ubalay bad kasur jongu kilaban pinmi yawu so babatam bad uta uso ulom kama ulong ujisu balami na kamaria teisoti kohiman ko para kadbangi reke ya kasni buram jong u Joakim bakoi bad ka anna bakoi kai ka bangi deben ring jingmul haga jingim ka jongi hoy what ha ka Bible ngim lapshu ye ke kerteng jongi kilongi baritam Kimde ki bahe bahain kilong ki bari berlay kilong ki baid uberlay tendeng kawan ha ka jimu jimbarka jongiru ya ka jing snow hoy ngalong baduk ngalong ba beach ngam don jing star kumba don ki way tangale ayu naga binda ka kam uberlay ujisu ukot ya baro shaka jing koid jupe ya ka jing star Yaga jing don jing em junkie. Eldala ka ya ujisu ki nongap lamborot kilayo ya kalad ban yo i ningkong yawu ban mane yawu. Haba ujisu layay ha Galili sha Jerusalem sha Judea kide ki nongpo ya ki barit baria kilong ki paralog jongu. Kila yejan bahabadu Henry ki bastard ya ki basian kila sa jingai nahu kane kalonga jingi kai kabangi deban yo barabor kadbangi don jinge kadbangi don jing sosi kadbangi don jing jinja kadbangi ni snow duk ni deban lomba kemen nama lemba jingi utrayun se ia uso ubabatam Baru Jesu unsngap isina yangi habangi duai lemba u Joakim bakoi bad ka anna bakoi nama kide ime id bad ipa id jongo Jesu menin gasni ngila duai bad ngila kenmau ya iparat imerat ipa id ime id ya ke balahe balasan bad ngila duai minta kasni rungin ang ya beteng bad kenmau bad duai nakabenda jongki habangi peit haka gospel ni yusno ba ujisu kren syapang usimbai bare utia lese gimla banyoi lemba kini kibarit utrai ulaban se ya ubabata na usimbai barit simbai sinapa ulaban mi udin ubabahe na utia baritam ke ulaban
pensib ia lai benda pureu kai ka ba u Jesu hikai yegi habangi don hangi ia ka jinglom ba bha hapo jongi wan lada balong ka barit katno kanoru ladang ila banaiti shaka bor jongo bale kanlong ka babatam kum o Joakim badu o badka anna kilong gi baritam henre nakita ki simbai barit nakita ki tiap barit lammi ia utiap o balaban prinsip ia ka parte barokawe balaban penkhalanya ka parte barokawe balaban influence ia ka parte barokawe balong u Jesu Christ ngide balong shibinda badkane ka himajongo bale namar lada shisin ni rung hakane ka himajongo bale yaka jingri jongi yaka jingdo na jongi kan kala long ka bor haka kte jongo trai ni osno haka jimpule banin gong mendagasni haba u Moses ulakiu shawulum bal pediam yaki maulenkin ya batto yaka hukum jongo bale kabba udang slam kibryu hakindo hamadan kila do jingermen kidon bon ni beryu kisakut hakamadan kimpai shawulum u Moses udon hawulum ulum ulang gedaka shinchonga jinya kendo ubale ladang iklat dan pai shawulum ladang iklat ban pai sha ubale kabor jonga jinsiniu kalaban telap yangi kalaban penjot yangi kumbala jia haka jingem jongo pai Israel ladang yai daki jimu jimbarkat kabade madan nilaban no madan ke jimbarkat badan jimbarkat kabam seiso jimbarkat brio jimbarkat birthday kalaban pindu jingkarman ini kai kabalaja haka jingim jongi pai Israel kila do jingkarman namaru Moses uslam banwan hiar nawulum u Moses part udang yakran badu belai u nungya lam jongi udang yakran badu belai kata udang slam ki pai ha kamadan kila do jingkarman ha pai hamadan kila snow tooth snow way bale ki pai hamadan kim shim lalaban pinyak kendo iya ka jimut jongo balai haka jingem jongi bunsin haka jingdo jingkarman jongi ni don gane ka jinglong ngaladep hikai hakini kisni shapangi nommene balai tau yaki jimmene balai tau kai ka batallong yangi ban shna yaki balai tau ban wad yaki balai tau haba nimdon kata ka patience haba ublay uslam ban jubab nistam bandom imak ublay donshu te ni wat no yeki blay tau kini ki beryuru haba Moses uslam ban wan nagabinda ki daw barri kila penbor yaw Aaron ban shna nagabinda jongi yaw blay tau yaka blay tau but kim shimla kadaw hawu Aaron pideban snano yaka dur jong kun masi bakala mawu Aaron ulindo udeban tip kai ka sain dur jong bale us lindo udeban yad renka badu bale henry hanne niyoi uni ulindo ula yad renka baki paidba yakaba ki paidba ki kwa omde yakaba uble ula saindur nagabenda jomu te Aaron ula bakala shisha bakata aga jim bakala kala yalam ya baro ki paidba ban mani yiki blaitao ko himen go para bon sin ni penbor yiki we balle kadba ni mon omde kadba uble umon lese ni penbor yiki lindo kadba ni mon lese ni don roke jim bakala ki paid baro ki don ki jim bakala ban yalam bakala yaki nong yalam jogi yaka jinkwa jonga donud ni kwa ban yoi hakama jogi kalaban yalam yemi shaka jim bakala te wat lada ni don bon jai ki jinge hakama jogi ni de ban don ka jings never mensiam
De lembaga jing sneurit mensiam. De lembaga jing aisha mensiam. De lembaga jing kongu. Ngilaban se usoba bhatam. U Moses. Haba ulawan hiya ula bitar shlam. Ula penjol. Namar. Balay ula penjol. Namar ula snoting. Lese uble undam unbitar ikipaipa. Ban penjem yaka donu urjang uble unong yalam ula treshitam menda. Ban yesuk biang badu uble. Ko himen ko para tendang yaka jingjot kabawan shaka jingim jongi kalong na kabenda ka jimpa. Lese ban penjem yaka jimur jang uble. Tendang yaka jimpang jongi ru kalong ka jingai la yangi. Ban penjem ya ka jingmur jango balai na ka jingjot tiaw tingide bandon ka mensiam barabor ban kongu ya balai ban yai rengkat badu balai ban ngide bandon ka jinglong jango simpai sinepa na u simpai sinepa ula ban mi uding ubahe ubadon ha ka hima ubalai kum ka maria teisoti na u jawakin bad ka anna sumbai sinapa utia la mi ya ka Maria teisoti bar na ka met jang ka Maria teisoti la mi unong penin jang ka parte tongil long ki ba kongu tongil long ki ba yaisha tongil long ki ba idia utrai tongil long ki ba koloi ban shashkor ya utrai ka ka jingem jongi kramba nginum long kinom mane bleta tongil duai na ka benta ka ne ka jingai ko trai jisu kar ko kar to yangi pen slay yangi pen kantang yangi bangin duk yai rengkat bad me barabor ban long ka buram jame enya ro utrai jis ya utrai Jesu Christ Junong